Kakenhon kibriya ki bami ki khmat ha ka blind lead trust kilawan banai min CM you president ka voice of the people party VPP baru bolongru MLA ka nongkrem uba aden mila basai maj ubadan hapdang ka jingsha thangan klembu bor jong u menta la prasngi ban pen bori ka sarkar MDA2 ban pen bet thmai ya ka reservation policy habakran chilat pathai kubor unong yelam ka blind lead trust ula penram ki MLA na rilom khasi chaintia ki basngap charjar halor kani ki jingdawa bat khot yaki daki nong ta shun ne nong khliap tumpo bat kum ki nong apara jongno re jongno kemne ngia kumapia I hang ni inda ya pun tan mardon ki baya bom koi ke don ki ba isani stai dan kam tengi ya wan man ai min sim lem nam ta jong iba baila trish tom nam ta jong ka lawe ka jagen riu jongi wat kumju nam ta jongi ki beri kepadon jing dunat khat metro barok jika community jongi beri kepadon jing dunat khat metro long ni sothu ba kani ka jing le ke jongi kalong ba kadai nam ta kalawe jong barok tengi su khia ba long na kaliang jongi ru abai de bat kani ka kam kalong ba mar las ba ila kren ru apo ka yeng dor bar nam ta jongi ki beri ki ba don jing dunat khat met long ba arden kai ni ru kat kum balong menta kat haduk menta babon hiki beriu ki badon jing dunat khat met long kidang bun hiki dang sa ha ka jing umdum abai de bat kani ka kam abai de bat kani ka reservation policy kumno ki phia nam ta jong ki disable long ki badon ni jing dunat khat met mo kumno ki phia kumno ki penthep kam kumno ki advertise kumno ki ayuru kata kadang long rumur kumbalas tang ka balong ngam suku so thau re ke inti berhakan pembat kam judon ru kana no kala let's say kam judon kata ka jing pensai ngam pat julap ba kadon kata ka jing pensai na kalian jong sarkar ne na minister ba de pek jong ka social welfare ba de na ta kada bangi nang sa ka jing umdum ni snu khu ba kani ka kam kalong kam da dei nam ta jong ka VPP dan ni kam da dei jong ba arden andri la len la de nam ta jong ba ro khoj ne du ki persa kiksi jonga leni ki kon kiti leni ki khamtam namta jongi ki priu ki ba don ya kati dunat patmet bangi suku ba kat hadu menta ba sarkar kadang snap menti bale se ba kam don kano ka suggestion leni kano ka solution habai de betane yang tak kadaw ba niru nimban sesu ban haban mi sakmat ban ajing persan lem leni ban aimen sim lem kanang ba ka jai penriu jongi kan kanang yai mo kanam do kay nong kanam hiar satrai ba kanang yo mensim nang nismat ba kandang kiu irat ka nang sa lang jung ki priu ba kajai pendu jung ki kasi ba ki penar lani ba ki garozu kam lele ndri ya kani te babon hi ga baide ba kani ka reservation policy te ngiru na kaliang ki priu ba don jing na khat met ni sno ba kalong sisa ka balong bakta bi bangim sutu te itu sur hakano gurkom bakata ka sarkar ka panyai do hakano gurkom baki katia ka pamenta ngarang keli ki babun ma ki perlok junga ki badon ka jindunat khat metru pi kim long kim sothu hakano gurkom ki panyai hakano gurkom ki penle long habam sothu ta kamut kim sothu ta ngim sai ta kalong la sothu hi ka de ka kalong kumno habam sothu ta kan yalam ki kano pas I na sajan pramer long haka sibenta ngayeng ru nam taki kon samla nak te kathai na kon si raliang marki MLA kum MLA jongi ru badai we ba don hak MVP ndre kren I nam ta ba dei bat kane kalong imat haba kajing sungthu ka jonga kalong ba kini ki MLA jongi beri kini ki kasi kini ki penarimat dei tang kinong thok shun ni tang kita kinong kliap tempeu imat aba berkhat kain kajing sung jonga kalong kaba I samsat ban snap leni ban wadadam yo iki kmadro ndrei ni songthu bakapang kado not patarha ka mensim aba snap ya kani kajing sa tangan kajing sa sistem jong ba arden marwai ndrei don ba banya snok hilang bat I like no yakni ba baya don hilang bat I ndrei ni kermen ba ka lomba ka ting sa sistem ka jongi lomba ka ting tristom ka ting len la de ka jongi ndrei kalawe ka babaha jong ki khon dik siu jong ka jai bendri jongi kinyo ya ka ting sup ka ba pharnai ka ba kim hapsu ban nang sa sistem ni ban kinam hapsu ban ya khun le ni ban ya
le ya mo long kinam jinjar sukeng nam ta kalawi reya kan ni telong balada ka kaca kajing soto kacongi kum tau briu badon hakajing dunar khatmet balada kini ki sorkar kim le ai le ne kim tre ban ya kren ya kini kamut ba kadon ka air ka itrai ka bakila ya burek selendet namar ba le segi dei tang ki briu business kita kembe ki briu ba ijaj benriu ndrei kembe ki briu kita ki ba don ya kata kai mensimban ai banyada yang ki red pie ni banyada yang kita ki briu ki ba don kajing telot ni ka kajing dunar khatmet dan ni bat nabaro nam tabaro ka jak benriu jongi pi lang kamtam na stir ki ni ki MLA sa penar kalong nga kwa ban apil pi baro ba pi dei ban long ba kan ta ku bor mo ba pi dei ban wan sakma pi dei ban kreni ai wat long rakum kita ki nong tong wat long rakum tangi nong thok sun kan flip tong peu ki nong long kum ta ki body card jong no pi dei ban so thu mrembe ba ni ban he tang ya ka ba business la jong mre katung jing so thu junga ki so ba kini ki ba bon kini ki mali jongi balong hakata kom da poi ka kam ka ba e kim not mre ki da su he tang ka tang am mre kim la ban kren kim la ban kha kemut bau ki beniat ki jong ki kila la long kila duna beniat ki rai ba kim la su ban kha no ka jing e ba kin mar ba kim la ban kerit ong kum no ban kerit meng kerit beniat kembali iba arden de mar ngade benar da kaptut keren kesi lihat den rei long kumbaong ba namta jong ka snong ka thau ni ka konvensi baro ka wei ngaru namta ki khon samla jong konvensi ni ki snong ka thau khamtam namta jong ki bri ka badon jing tunat konvet baro khoi ba ngakwa ba ngamkwa ba kindon haka jing e narsai la chisni ngamkwa ba kindon haka no ka jing kiding penkiang haka bede be jing ya lenti ka bede ka tungkam tungjam kamtam namta jong ki dei ban long ka sorkar ka dei ban pek mor bah ka dei ban khmi penia bah marba katkum malong menta tanga snudang tang dei tang ba arden hi ba ngadang lap kay katkum jing lap jonga dei tang i ba wan rai bakren haka yeng dor par namta jong ki PWD sunung ki ba don haka jing kunar